Kadbagi bor sipai BSF bat bor pulit ke Southwest Khasiles District kidang say laingut ki Bangladeshi na koi ka klawa khanjoy wei na ki Bangladeshi lo mut le shalak bat tumu ban pet kani ki jingle utei Bangladeshi la pensat ye wei na ki sipai BSF bla thap thar na dur bat kurai utei Bangladeshi kini ki laingut ki Bangladeshi ki dai bla shakam ma kana paisi khandai trek nai la rajopsan na khanjoy Southwest Khasiles District hading ke jingyo kami wei pat hakpor menstep kini ki Bangladeshi ki dai na kenuan ba prangut ke rung jubor step senya pratrek nai la rajopsan hakawai ke dukan berabor wei samla na rong dangai yau tu samla ki Bangladeshi la ra shani rong dangai bat kansan loyo kala ban pet baliri hakawai ke yeng ndai gini Bangladeshi le kenang ke yeng bat shop pan masaw yo u haswa ba kin pet shakon joy bat shakam pat hakibor pulen ki wei bik sawngot ki dangdan na preng ki jingsha thwet hakibor pulet bat BSF hakate ke than बोलता है मैं राजनीति करता हूँ चलो मैदान में लेके चल इसको मामला 먹자 나 없겠다 이노 졸라봐라 피스톨 동안을 언제나 없겠다 내 피스톨 도 동전에 와 그렇군요 피스톨 ले जाना ना Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modern ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya